Nga dap ka jingsngewnguh ïa U Blei jong kane ka step bad jong kane ka sngi kaba phyrnai, ka sngi kaba ngi i ka burom jong U Blei. Kat shaba ngi phai ka dap da ka burom jong U Blei. Nga ai ka burom ka jingïaroh sha U Blei baroh, une U Blei jong nga jong phi U Jisu Khrist. U long uba dei ban ïoh ïa kata ka burom bad ka jingïaroh baroh ngin ai sha u. Bad nga don ha kane ka jaka, ha kine ki jaka ka phi i shadien jong nga. Kane ka dei kata kaba ki ong ka Nongstoiñ kaba hap ha ka West Khasi Hills. Ki para bangeit ba ïeit baroh, nga ai khublei ïeit ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi u long U Jisu Khrist. Une U Jisu u long U Blei babha, uba pynïoh ïa ngi kane ka por bad uba pynlong ïa nga kumne kaba nga long, uba pynlong ïa phi kumne kaba phi long, dei da ka jingbha jong U Blei. Sa shisien baroh ka burom ngin ai sha U Blei. Ha kane ka por kaba kynta, shuwa ba ngin poi ha ka bynta ba ngin ïa shah shkor na ka ktien jong U Blei, ïa pyndem ha jingduwai. Trai, nga ainguh ïa me bad nga sngewnguh ïa me jong kane ka por. Ha shuwa Blei kaba ngin sam ïa ka ktien jong me, Trai, men sngewbha lem Blei ba ïeit, men don ryngkat lem bad ka jingim jong ngi kane ka por. Mynsiem Bakhuid, men nang ïa ïalam bad men nang ïa hikai ruh ïa ka jingim jong ngi. Trai, pynshait bor, kyrshan bor ïa ka jingim jong ngi. Ngi shaniah ha me A Blei bad ngi aiti ha me Trai Kynrad. Nga duwai A Blei, nga pan ha me Trai kane baroh. Kyrteng me U Jisu ha la karta ruh de. Amen. Ka bynta ïa kaba ngin ïa shah shkor na ka ktien jong U Blei, kata ka long kaba ngin sngew shlur bad ïa kaba ngi sngew shngaiñ bad ïa kaba ngi sngew ha ka jingdon ryngkat jong U Blei, ngi sngew ngi lah ban leh kiei kiei baroh da ka jingpynshait bor ka jong U Blei. Ka nongrim ka long na ka shithi u Paul Apostol Philippi 4 lynnong, dkhot kaba 13. Ka shithi u Paul Apostol Paul ka Philippi 4 lynnong, dkhot kaba 13. Ki kyntien kiba ong kumne, sngap. Nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh ha uta uba pynshait bor ïa nga. Sngap. Sa shisien kyntien ong kumne. Nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh ha uta uba pynshait bor ïa nga. Kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka kren ïa nga, ka kren ïa phi. Bad ka ktien jong U Blei ka dei kata kaba ka hikai ïa nga bad ka hikai ïa phi. Kane ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa nga ïa phi kaba ong ba nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh ha uta uba pynshait bor ïa nga. Ngi ki briew baroh bunsien kaba ngi ïohsngew, bunsien ha ka jingim jong ngi kum ki briew, ngi buh ha ka jingim jong ngi. Bad ngi bunsien ngi buh ha ka dohnud jong ngi kata ka jingbymlah. Bunsien ngi ong ngim lah. Namar ngi buh kata ka jingbymlah ha ka dohnud jong nga jong phi, la ha ka jingim jong ngi kum ki briew, kata kaba ngi shait buh, kata bunsien ngi ong ngim lah. Bun ngi ki long kpa lane ki long kmie ne ki khun samla, bunsien ngi ong ale ngim lah ban shakri ïa U Blei. Ngim lah, ngi ong. Bunsien ngi buh, ngi aiti da lade hi ha kata ka jingtlot kan teh kan khum ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Bunsien ngi ong ngi tlot. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, hangne ngi lah ban leh ïa kiei kiei baroh da kata ka jingpynshait bor ka jong U Blei ïa ngi. Sngap. Kata ong ka ktien jong U Blei. Hynrei kynmaw ki para bangeit ba ïeit ha U Jisu Khrist, ki khun ki jong U Blei, ki khun ba siewspah ki jong U Blei, ki khun kiba theh mynsiem ki jong U Blei, ki khun kiba ïeit ki jong U Blei. Nga kyntu bad nga ïawer ïa phi. Ngim dei ban buh ha ka dohnud jong ngi kata ka jingbymlah jong ngi. Bad ngim dei ban buh ha ban aiti da lade hi ïa ka jingim jong ngi sha kata ka jingtlot. Ba kan teh kan khum ïa phi ha ka jingshakri ïa U Blei. Ngi buh ha ka dohnud jong nga jong phi, ngin buh ha ka jingim jong ngi kata ka jingsngewthuh kaba ong kumne: Nga lah ban shakri ïa U Blei. Ong ngan shakri ïa U Blei bad nga lah ban shakri ïa U Blei. Namar nga tip ba une U Blei jong nga u pynshait bor ïa nga. Nga lah ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Namar nga tip ba une U Blei jong nga u pynshait bor ïa nga. Nga lah ban leh ei ei na ka bynta ka jong U Blei. Nga lah ban leh ei ei na ka bynta ka jong U Blei. Namar nga tip ba une U Blei u pynshait bor ïa nga. Namar ngi hi ki briew, uwei pa uwei baroh da ka bor briew jong ngi ngim long ei ei bad ngim lah ban leh ei ei lada ym don kata ka jingpynshait bor jong U Blei, lada ym don ka jingïarap jong U Blei, ngim long ei ei ruh em. Ïa kata ngi sngewthuh haba ngi shakri ïa U Blei, haba ngi leh ïa ka mon jong U Blei, haba ngi leh ei ei na bynta jong U Blei, U Blei um ïehnoh ruh ïa ngi bad um ïeh khunswet ruh ïa ngi. U pynshait bor ïa ngi bad u kyrshan ïa nga ïa phi bad u long uba ïarap ïa nga ïa phi. Wat ka jingim jong phi ba phi im kumne kaba nga im, wat kane ka jingim jong nga kaba nga im kumne kaba nga im, kaba nga ïaid, kaba nga ïeng, kaba nga trei, kaba nga ktah, kaba nga long kumne kaba nga long, ngan ym lah da lade. Phin ym lah da lade. Ka dei ka jingïarap jong U Blei bad ka dei ka jingpynshait bor ka jong U Blei. U Blei jong ngi u long uba bha. U Blei jong ngi u long uba dap da ka jingïeit. Une U Blei jong ngi, ki kam ki jingleh jong u baroh kaba ngi i ki long kiba bha suda. Bad U Blei jong nga jong phi uba pyrkhat na ka bynta ka jong nga, u pyrkhat na ka bynta ka jong phi. Ba kan long janai ha khmat jong u kata ka jingngeit jong nga jong phi, ba ka jingim jong i, ba ka jingim jong nga jong phi kum ki briew, kaba U Blei u da kwah na nga na phi ba ngin pynsngewbha ïa u, bad ai ba kane ka jingim jong ngi ïa kaba U Blei un shem ka jingsngewbha lada ngi pynsngewbha ïa U Blei. Nga lah ban leh kiei kiei baroh, ong ka ktien jong U Blei, lada ngi mad ïa ka jingeh, lada ngi kynduh ïa ka jingeh. Ngi ki briew hapdeng jong ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka sla khyndew pyrthei, ngim lah ban lait na ki jingeh. Ngim lah ong ba ngim lah ban ker na ki jingeh. Ngi hap mad ïa ki jingeh, ngi hap kynduh ïa ki jingeh. Hapdeng jong ki jingeh, hapdeng jong ki jingleh ha ka jingim jong ngi, phi tip ne em, kawei kyntu nga ïawer bad ïa phi ki lok baroh bad ki para bangeit ba ïeit baroh uwei pa uwei. Hapdeng jong ki jingeh, hapdeng ki jingeh ba ngi don ha ka jingim jong nga ka jong phi, hapdeng kum kine ruh kumjuh, ba ngim dei ban buh ha ka dohnud jong ngi kata ka jingartatien lane kata ka jingsngewduh jingkyrmen. Ngi kyrmen beit ba kane ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka dei ka ktien jong ka jingkular jong U Blei. U Blei kular ïa ngi namar U Blei jong ngi kaba u kren hooid bad ka hooid, em bad em. Bad kane ka ktien ka jong U Blei ka kular ïa ngi, bad U Blei u pynshait bor ïa ngi hapdeng jong ki jingeh. Ngin ïaksaid bad ngin ïaleh, bad ngin ïaleh pyrshah, bad ngin ïaksaid da lade ïa lade ïa kine ki jingeh. Bad ngi kyrmen ba U Blei u pynshait bor ïa ngi, bad ngi jop ïa ki jingeh. Khlem pep ngi jop, ngi kyrmen namar U Blei jong nga jong phi u la jop halor ka diengphna. Bad la jop da U Blei, bad U Blei ai ha phi ka jingjop ka jong u. Ka diengphna jong phi, U Blei u kit u bah halor ka diengphna, phi i u ïap halor diengphna. Bad la tep la mihpat, bad u la kiew sha bneng ban pynkhreh ka jaka ïa nga ïa phi. U la jop, bad kane ka jingjop ka jong U Blei, kane ka jingjop ka jong U Trai, kane ka jingjop U Kynrad jong nga jong phi, ka mut ba u ai ha phi kane ka jingjop. Ngi long kiba la jop. Haba U Trai jong ngi la jop, ngi la jop lypa ïa ki jingeh da kata ka jingpynshait bor ka jong U Blei. Hapdeng jong ki jingïaleh, hapdeng jong ki jingeh kaba ngi mad, ngi kyrmen U Blei ïarap ïa phi, U Blei ïarap ïa ngi, bad ngi jop ïa ki jingeh ha ka jingim jong nga ka jong phi. Hynrei ngi tang kawei ka long kynmaw ba ngim dei ban long ki briew, ban long kita ki briew ki ban sahkut ha kata ka jingtlot lane ha kata ka jingbymlah ban shakri ïa U Blei. Ngin long kita ki briew ban shim ka rai bad ka jingkut jingmut, ong nga ngan shakri ïa U Blei. nga ngan shakri ïa U Blei. Bad nga lah ban shakri ïa U Blei da ka jingpynshait bor jong U Blei ïa nga. Nga lah ban leh ïa ka mon jong U Blei da ka jingpynshait bor ka jong U Blei ïa nga. Nga lah ban leh ei ei na ka bynta ka jong U Blei da ka jingpynshait bor ka jong U Blei ïa nga. Lok ba ïeit, ha kine ki sngi kiba ngim, kine ki por kiba ngim, to ngin leh ei ei na ka bynta ka jong U Blei. Ngin leh ei ei na ka bynta ka jong U Blei. U Blei u dep leh na ka bynta ka jong nga, na ka bynta ka jong phi halor ka diengphna. Kylli ha lade bad peit ha lade, nga ba dei kaei kaba nga la leh na ka bynta ka jong U Blei? Kaei kaba nga la leh na ka bynta jong U Jisu? Dei te ka daw kum kiba ngeit, kum ki khun jong U Blei, kum ki khun kiba ïeit ki jong U Blei, ngi donkam ban leh ei ei na ka bynta ka jong U Blei. Dei te ka daw ka long ba pyrkhat ha lade, puson ha lade, kaei ba phi leh na ka bynta ka jong U Blei. Namar ha ka sngi kaba khatduh, ha ka ïing jingbishar ka jong U Blei, U Blei un sa ong ïa nga, un sa ong ïa phi, nga dep ai phi la ka jong ka jingim, phi aïu phi ai ïa nga? Sngap. Bad u ong, u la aiti la ka jong ka jingim halor diengphna na ka bynta ka jong nga jong phi. Ngi ba dei kaei ngi la leh na ka bynta ka jong U Blei? Naba ha phi la ai mynta U Khrist, ym tang ban ngeit ha u, hynrei ban shah shitom ruh na ka bynta ka jong u. To U Blei kyrkhu ïa ki ktien kaba ïohsngew jong kane ka por kaba lyngkot ha kane ka kynta. Bad ngin ïa duwai ba U Blei u ban kyrkhu ïa phi, ba U Blei u ban kyrkhu ïa ngi jong kane ka por. Naduh mynta ngi lah ban shakri ïa U Blei, ngi lah ban leh ka mon jong U Blei, ngi lah ban leh ei na ka bynta ka jong U Blei. Hapdeng ki jingeh ngin buh ka jingkyrmen kaba U Blei u pynshait bor ïa ngi, ngin jop ïa ka jingeh. To ngin ïa duwai. Trai, nga ainguh ïa me A Blei jong kane ka step, kane ka sngi kaba bha. Shuwa ba ngin jam A Blei, shuwa ba ngin ïaid, ïalam ko Mynsiem Bakhuid, nga lah ban shakri ïa me da ka jingpynshait bor ka jong me. Ngi lah ban leh ïa ka mon jong me da ka jingpynshait bor ka jong me. Trai, ngi lah ban leh ei na ka bynta ka jong me da ka jingpynshait bor ka jong me. Ïalam ïa ngi ko Trai ba ïeit jong nga, ïalam ko Jisu ba ïeit ka jingim jong nga. Trai, nga aiti ïa me jong kane ka por, kyrkhu ïa kine ki paralok baroh, kyrkhu ïa ki lok baroh Jisu ba ïeit. Trai, ngi shah ngi aiti ha ka jingïalam ka jingpynïaid ba stad ka jong me ko Trai. Nga duwai A Blei, nga pan na me Kynrad ïa kine baroh, kyrteng me U Jisu ha la karta ruh de. Amen. Amen. U Blei u ban kyrkhu ïa nga lem ïa phi baroh na ka bynta ka burom jong u. Sa shisien, amen.